I love you trong dakasur ke bamelung perta kinong Palestine banyo cingerap na ke Amerika kacing kemen banyo ya kacing Arab ke padon kambha na kaseng ai cingerap ke bala Kristen da ke US kala pau sena mardor haba kala poi kasa haka bakinong Palestine haka te kathan kila perta I love you trong I love you Donald ka press secretary jong ka White House ka Caroline Leavitt kala sambiang ya ka video ka balapan me da ka handle jong ka open source intelligence ka bapani ya ki dor jong ka jingruai pat ke jingaro akasa ka jingwan jong ka te ka jingara bala Kristen da ka US kala long hadin ka jing penslam da ki benai haka ba ka United Nation kala mahambun sin ya ka jingma jong ka jing kerdu bam haka thain Palestine kinong Palestine ki padon akasa ki penpau ya ka jing songu yo trong kat ba ki dak sam ya ka jing Arab GHF bala Kristen da ka US haka jo kapor u presiden jong ka Amerika u Donald Trump ula kentu ya ka Israel bakan ya te bat ka Hamas hakasa haka jing tho ju haka truth social men next new play u Benjamin Netanyahu Menteri Rambado jong kari Israel ulaong baga jing sangat ma ha Iran kala plilan ya ki babon kilat kilinti bakan thop ya ke jingla wan ra biang ya ki nong syarabor ki barangsa hakasa kat ba ulaong baga jing angkasa kadon kamban penbe Netanyahu ula penskam ya ke jing bu hakmat pan pelaj im ya ki nong syarabor haka jing le jingo ya ka wei ke caka pahara haka tanat wat penia hapok kari jong ke Israel hasien ben man ka siu blai Netanyahu uloong ngakwa ban pentip ya phi bakumba phila pantem bon kilat kilinti kila pli menta haden kane ka jingjong ningkong ban plat em ya kinong syarabor hoi ni hapro ban penben ya ka jing jong ka kasa ban penlem ya ka Hamas renga antan bangin sala ban penurlong ya beroat teliki kam ula penram kumbasan pungut kinong syarabor na Israel kibla syarabor haka Hamas haka jinghyartma jongka nyoterek jong September arajar arpulai kidang beteng pan sakut hakasa weu he sorkar ulaong kilong yeng jok kinong syarabor kipriang subha ya ka jing shisha bahaden arpo benai ya ka jingwan phabiang jok kinong syarabor khadu khadwai labo kum kamat bakong santam daw menteri Rambado utrom hakisi sajan ulaong bau Netanyahu ya mentahi udang temu banekran ya kecingete ular bat ke Hamas wala omdon uweru na kinong yalam ubala ai ya kino kicing tip ke bakham benia halor kane ke penta hakatio bladam u General Secretary jong ke UN u Antonio Guterres ula terting ya ke GHF kabala Kristen da ke US pan ula khot ya ke jing trekam jong ka hakasa da ka boong ka jing peniam ya kibriu kat ba ka Israel bat ka US ki kwa ba ka United Nation kan trailing ba ka nong rim ka bom don jinga kanan ka UN kala kentan pan le komta pat bo jingli ya ka jing long preng jong ka sang ai jingara ka UN kala kenoru bakar kom sam ka GHF kala penlong sipai ya ki jingara pat penbori kibriu pat pen kenria jaka kanu ka jing trekam ka ba penpoi ki ru pai pa ki blado jingkerman sya ki jaka bla penlong da ki sipai kalong ka ba klem jing singan ka peniap ya ki briu ong ki uteres hakinong thok kubor ula ong susu ba ki jing persang ai jing Arab palayalam da ka UN ki sya yartma da ka ba penrap ba kinong ai jing Arab hi ki peniap tangan ye ki briu ki sya peniap tang namar ba ki persang ban sai lade bat ye ki jing kasam ka jing wat jing bam kam de satya panlong ka jing pensitong lapan rap yang ukiu teres lade kapor panwat ye ki jing slur ka san perthai na ka bentawa sangat ma hakasa ulaong